Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Sarkar Rajasthan limbaga tanat pulih buthi na ka Education Department kumjuk ru ka tanat Panchayati Raj kalau hukum babarok ki Khynnah Skul Nonghikai bat barok ki betrai haki Skul Sarkar ni Skul private ru kumjuk ki dewan Phong da ka Riam Tynrai Shisien Taiew habaki wancha Skul ka Sarkar kala shim ya ka rai da ka jingthmu ban pin sngo thu ki Khynnah Skul halo ka jingdan kam bakin tip ya ki Tynrai lajong lakin tu ya barok bakin Phong ya ki Riam Tynrai latno ki ksiar ki ksa ka Sarkar ka ngait scam ba dagan ka jingle onang laban penne pinsa bat ban pin I ya ka jing ruspa ka culture jong ka jela ka badan ya ki japin riu ba per Nalokata kajala lakin turu iki Skul beki deven persyang no ban pha Phong ki uniform ki bashu than ni suhi naga jala lajong ban pin I ka jing ruspa ka jela hakasu ka than bat kan long ru kum ka jing kersha ni ka trai jela ki betrai hakane ka kam pe ya kani ulakin tu ya ka tanat pulih puthi bakan pin kre shat ban pin tre kam ya kini ki kendon ka Sarkar ka kwa ba ki Khynnah Skul ki deven tip ya ka jing long kerpang jong ka jela khamtam hakriti dostur ki Riam Tynrai ki tre ka khata bat kom ta ter